Ka Village Defence Primary Committee jong kathai nong ston dang shen kala lech ban Jingkhynra hayo nong ston ban te lakam mi kam Beain da ka Jingkhynra lang jong ki pulit ki bo penyat snong bat u Deputy Commissioner u President jong kani ka committee uba markodor khas imlie ula ong baha kani ka yo kala jur baha ka jingdi drog bat ki kam snew Henry menta kala kham shngan hadien ka jing tre shitom jong ka committee ka thong jong kani ka committee ka long ban penyat teli lang ya baro ki seng ya da snong hakeleng ka thany hapo ka wei kamat Yo nong stoi menta hari hisya katum ka jing yu ge jomi kalong kala kham shngan menta tidak yet menit kuntu san ribaje mensua kamur ni laba tama po saw san majim tu ani nak syu ban lek nemar ba kajibun kinong di drugs kibun kinong di kiat kibun kam snew te ha ni kadi mentangi lap kolong ba ila khamduna imam 100% bakin dan syu te ila khamduna nemar ba we adu gidon be Kaseng United New Trap Movement Ribhoy Circle nen